Liverpool kalapan bana makan pensyong thad lani pensange no ban penan kam ya ka jersey number arpho kom ka jing yo kor bat ka jing kan mau buram yu Diogo Jota ubala khla no ha ka jing ja accident kali ka bas ngosi ha ka tayo bala dam kani ka jing pensange kan trikam haboro kerdan kan thop ya ka kan hu ni le kai jong ki ken the bat ru jong ka academy kadega number kaba ula phang ta ka jing sngo sarang bat kabaya phel kabala yalam yangi shaka jingjam bamla khen ha ka jingya ganti bat Diogo Jota unlong Junom number arpho jong ka Liverpool Football Club long kani ka ladu jong ka Premier League ha ka kerwa kani ka jing sngo kadai ka jing itu omtang ya ka jing no asanyang bamla thau jong uni urangi le kai jungi na Portugal shaka Liverpool hamadan hagini ki sans nembla dam Henry ka wei ka dei ru namar ka jing dei baudan hagi parolong bat ye le kai ringkan ki parolong bat ki nongker shan jong u bat ki jing dei bam jukun ki ba ulatei bat ki la benrap ka te ka kerwa Jota bat upara trai jong u Andre Silva kila klad no ka jingja accident kali ha ka jilla Zamora jong ka Spain kat kum ka jinget hu jong ki pulit Spain ka kali jong Jota kala kan ria sharut surok na ka jing bethei jong ki taya kala pelong banumla te la kam ya ka kali bat kala kem ding kum ka club baro ngila tip bha ya ka jing sngo jong ki nongker shan jong gi bat ngila sngo thik kum ju long u Michael Edwards FSG CEO jong ka football da ka ba pensyong thad no yung ni u number arpho jong ka ken hon ni penne ya ka shi Junom bat kum ta ya ka ni umdei ban klat satya Diogo ula penya so ban ngi house nam arja arpho ula job yangi hau number arpho bat ula phang da ka buram ka jing snow sarang bat ka jing e yung number arpho kat ba ya ka Liverpool Football Club pan anlong shi Junom number arpho jangi Diogo Jota arpras nam ka kerta udai urang ile kai ba kongsan bha na ka benta ka Portugal bat ka Liverpool na do bulaya so bat ka ni ka club house nam arajar pho na ka Wolves ule ram ya ka kan hon ban job ya ki khusnam ki ba kongsan ki ba kan thop ya ka Premier League FA Cup bat artli ki EFL Cups na ka benta ka Portugal Jota ula yo ban mi madan sab kanai sin bat ula tap khat sautli ki goal ula dan benta ha ka kan hon ka balara ya ka UEFA Nation League house nam arhajar khat khanai bat sa shisien mentaus nam arhajar pesan hadien baka Portugal kala pelim ya ka Spain ha ka final uni urang ya kai pa shakmat ular rakhe ka jingjam bat ki parlok jong u tang kat tu kat ni tayo shwa banja ka jingja ka basngosi ha ka si thoding ka Liverpool kala penti kana ya ka jing thumu jong ka ban ken mau buram yu Jota ban u Silva da ki katu kan ni ki jing ai buram ha ka jing le ka parlok jong ki persha ya ka Preston North End